hakerteng ka WhatsApp group yarap yaki hakaklemat bakidan kami ngaso bon penpal ba stang katuk nepor usnem arhajar apsau lopoi sebokut bat ngisakam no usnem thamai u arhajar arpusan ngai kublei bat penpal ka jing sungu ya borok ki balaidan benta hausenyang haki kamli sne jung ikum kakenhon dan apdeng jung phi ki bolong ki dekhot jongane kakenhon badan pat ki bam de stia ki dekhot jongane kenhon hanrei phim chim la tengkai phla no usenyang bosbon bat kloi mesim sangi kum kakenhon ban langbau ni usenyang bosbon bat kloi mesim jung phi wei pi wei bang la yo khalat banerap sakibon teli kilongieng haunus nam arajar a phusau nglayo benrap syakomba nyotli kilongieng bat nadus nam arajar arphulai bam tau arphusau lala benrap syakomba arphutli tami e kilongieng kani klalong ka job ba basiso belang ba kajing kersan kajong phi iwe piwe lalong sha lesi kajing rap yak tu kilongieng bamat kijing jinjar bun kiliang walada kajing rap jeng ikum kenhon kabrit ilong ibarit makermen scam ba usnem thamai warhajar arsan ulong snem badabyang habro kiliang ba phinang yo yakmat kaphat besai buklan bakhya krat phinang yakio hakakamai kaji khnang ba nginang la banyai pitin yakini kamle sne ki jongi lakalong lengba ka kenhon ka jongi lakalong lengba ki wik ki kenhon lane kum kirio simet khnang ba khata ka jingrap ka barit ka jongi kanlong ka jing kurkhu yakito kilong yeng ki baran kamsha ka jingrap nangai bu aki jing doi ki jongphi iwi piwe ba blei hi una ki jing pensai yangi kum ka kenhon yaki weiru ki kenhon kumjo bakin lap bat sem ya kita ki brio lane ya kita kilongieng ki badan kam sisa ka jengirap khnang ba ka jengirap ka jongi kanam long len ai satya toble unang yai ker ko ya phi wei pi wei par sajtin pat khuble 6000 ngo ya phi wei pi wei ko yai ka san yengi kum ka kanhon bat ki ba ai ki jing senya khamtam yang aku munong sandur ya kane kan konon ngangai ba house nem thamai arhajar opsan nangla banerap khambon tli susu kilongieng lamba ki jing yai biteng jong phi wei pi wei ban kersan yangi bat ba ki nang dan su ki bampat sim lam sim ya sim benta ban ki kum ka konon house nem thamai lese phenla ban ya sim benta hakini kam le isne ki jungi tangnik tin bakhandiat kublai shibon